khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Haba bteng ïa ki kam leh isynei sha ki longïing kiba duk ba kyrduh ka World Mission ha ka 27 tarik u bnai Nailar 2021, ka la aiti ïa u shabi ïing sha ka Kong Aidora Kurbah hadien ba ka la dep ban pynshna da ka ïing dewbilat kaba paka na ka bynta kane ka longïing ha ka dong Rejerin, kaba don ha ka shnong Tyrna, East Khasi Hills District. Hashwa ban aiti ïa u shabi ïing sha ka Kong Aidora Kurbah, ka World Mission ka la pynlong shuwa ïa ka jingïaseng duwai kaba lyngkot, ïa kaba la pynïaid da u Chairman u Bah J R Khongji, ha kaba la ïashim bynta lang da u Tymmen Basan S S Majaw, nangta de u Reverend B S Kurbah, uba dei ruh u Vice President jong ka World Mission, u Bah R M Mukhim, lem bad u Reverend D L Syiemlieh. Ka la long ka jingpynpyrkhat ïa ka shnong hi ba, ïa ka executive committee jong ka shnong. Wat ban bthah ïa nga ban pynpaw ïa ka pud. Ka long da long kaba lah ban pynpaw ïa ka pud. Ba kan sngewbha ban kner wat sha lyndet jong ka jingïohi jong ka World Mission, ka long tang hapoh u pud u sam jong ki khot jong ka balang. Namar ngi ha dei ne ka miet hi ba ngi list ki katto katne tylli ki longïing jong ki riew kynthei kiba da shem shitom thikna haduh katta. Bad man haba ki wan ki por jong ka jingïarap, Kong Aidora Kurbah bad kiwei pat, la long kumba ngi buh ha ka hit list. Ïoh ïa ka bynta kaba shajrong kaba shakhmat. Ngi sngew diaw shi bynta na kawei ka liang ba baroh shi katta na ka liang ka shnong ngim shym don kano kano kaba ban ong na ka fund jong ka shnong ban pynnoh. Bad dei ne ka miet ba la pynlong ïa ka bor jong ka shnong, ka bor synshar khadar jong ka shnong, ba nangne shakhmat lada ka dei ïa ngi ban dang sah hapoh ka executive committee, ngin ïoh ïa ka ban leh. Namar kata ngi sngewnguh ïa ka World Mission kaba ka jinglam lynti ka jong ka hangne ka long kumba pynkyndit bynriew ruh ïa ka bor synshar shnong. Shah ngan kren ïa ka jingshisha, te da dei ruh ka jingshisha ba kane ka sngi kaba sah jingkren. Ym tang ha kaba, hynrei ha ka shnong hi baroh kawei. Bad kane kan dei ka ïing kaba nyngkong hapoh jong ka elaka Tyrna jong ngi baroh. Kaba ngi don kane ka Tyrna kaba shnong, kaba shnong. Ha kaba ngin ïoh ïa ka jingkner jong ki tibit kiba sbun. Lada phi la ai um tang ka um shi klat ha iwei na kine kiba rit kiba ngeit, phi la leh ha nga kit. Nai kat ïa kito ki bynta ba la pule mynta ha ka muslim. Lada phi la ai tang ïa ka um shi klat ha iwei na kine kiba rit kiba ngeit, phi la leh ha nga kit. Ong ki. Kumta na ka liang ka shnong pynpaw ka jingsngewnguh kaba raw shi katdei. Pynlong ïa ka bor synshar jong ka shnong ruh ba kan shim jingpyrkhat nangne shakhmat. Bad kaba buh ruh ka jingkyrpad ïa ka World Mission. Lada ka long kaba lah, sha lyndet u pud u sam jong ka jingïohi ngi kwah. Dei uba ngi shakri U Blei uba ngi mane. Dei uba im bad U Blei uba shisha, uba ym ju ïehnoh ïa ka lynti ïaid jong ngi. Kum kiba ngeit lane ki shibun ki jong ngi, khamtam eh ïa phi kum ka World Mission. Ngi ïohi ïa ka jingpyntylun jong ki kam ka World Mission, kaba long kawei ka tnat treikam jong ka balang ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ïa kaba phin pyndep ïa kata ka jingpynthah kaba U Trai Jisu u la phah, kaba don ha ka jingshisha ka ktien, kaba nyngkong ba phin ïalap ïa ka gospel sha kiwei kiba donkam. ïa ka jingpynim wat la ka long ka ri ka jong ngi bad shabar ka ri jong ngi. Kaba ar ruh ïa ka jingbthah. To ai ma phi ban bam ha kino kino kiba donkam ïa ka jingisynei. Ngi ïohi shisha ïa phi kiba sbun jong ka World Mission lyngba ki nongkitkam bad khamtam eh ïa kito kiba don ka jingïadei kiba ai ka jingkyrshan ïa ka World Mission khamtam. Hooid na ka liang ka balang ngi don shibun ki longïing kiba kum i kong Aidora. Bun sien, bun sien na ka balang ngi sngewkhia halor kine kiei kiei baroh. Pynban namar ba ngi long kum ka balang kaba rit, ka balang kaba don hapdeng bun jingthot ha liang jong ka dor. Ha ki kam ki jam ki nongtrei. Ngim lah ban pyndep ïa kiei ki jingthmu. Hynrei kaei ka long ba ngi buju buti ha khmat jong U Blei, ngi duwai khamtam eh ïa ki longïing jong ngi kiba kum kine kiba ïakynduh hynrei ïohi shisha ba ti ba sbun ka jong U Blei. Ki isynei ka ïarap. Hooid ka balang toi katba lah isynei ngi lah ban leh ïa kiei kiei kiba. Hynrei ngi ïohi pynban ba ka bor ka jong U Blei ruh, da ka jingïalam lynti ka jong u, um ju ïehnoh kum ïa kine ki longïing. Ban dap u pynbit pynbiang wat la ka jingïaid lynti kaba don teng ki jingeh ki jingïaleh kiba bun ha ka jingïaid lynti jong phi kum ki. Ngi pynpaw ka jingsngew eh kum ka balang ïa phi kum ka World Mission khamtam. Haba phi la wan ban ai ka jingleh isynei jong phi khamtam ïa ka ban pynshai kane ka ïing ïa i kong Aidora Kurbah iba long iwei na ki dkhot ka balang iba donkam ïa ka jingleh isynei ka jong phi. Ngi ngeit skhem ba kiei kiei baroh ki long ki jingpynïaid kiba stad. Te namar kata kum ka balang ngi sngew ba ngim don ei ïa kaba ngin ong ha kane ka por, hynrei don tang ïa kata ka por kaba ngin ïakit lang ki jingduwai na ka bynta ka tnat kam kaba long ka World Mission kam ka balang jong ngi ba ka lah ban nang ïa pyntlun ïa ki kam ki jong ka ha baroh ki jingdonkam khamtam eh ïa kiba donkam. Mynta ngim lah pat khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la don kat bad ngi, uba la pynlah ïa ngi ba ngin ïakynduh lang ha kane ka ïing jong i kong Kurbah ba ngin ïa sakhi lang ïa kane ka sngi kaba long ka sngi sah jingkynmaw ïa ka ïing ka sem jong i kong Kurbah. Bad kumjuh ruh ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ba lyngba ki jingeh kiba ban ha kine ki ar snem, hynrei U Blei u don ryngkat bad ngi. U nang pynmih ruh ïa ki nongtrei kiban ïatrei lang ha ka World Mission. Bad ngim lah ruh khlem da phai dien sha ki 12 snem ba mynshuwa ba ka World Mission ka sdang ban trei. Nga ju pyrkhat bun sien ka long kumno ba kine ki nongïalam jong ka World Mission, mano ba la ai jingmut ïa ki bad kumno ki lah ïa ka ban ïoh ïa ka jingsuk jingmut ban seng ïa ka World Mission. Kane ka ju pynpyrkhat ïa nga bun sien. Bad ha kine ki 12 snem kiba la leit noh, nga ïohi byrngut byrnget ka long ba kane ka World Mission ka long kata ka mission kaba shim ïa ka jingkitkhlieh ban peit, ban jngoh ïa kita ki khun ki jong U Blei kiba don ha la ki jong ki jong ki jingeh. Nga ïohi ruh ba kane ka World Mission ka dei kata ka mission kaba lum ïa ki jingsngewnguh na kiba bun ki para bangeit ban lum ban lang Bad ban peit pat, ban phai pat sha ki longïing kiba duk kiba kyrduh kumba ka long haduh mynta. Nga ruh nga sngew hadien ba nga la peit thuh la bun bun snem, nga sngew ba kane ka lynti jong ka World Mission ka dei ka lynti ïa nga ba nga lah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei U Trai Kynrad uba kyrkhu ïa nga ïa i kam iba nga trei, la i long iba rit, la i long iba khraw, hynrei u don ryngkat bad u pynlah ïa nga ban ïoh ïa ka jingkyrshan na kata ka kam. Te nga ruh suki suki nga la ïaleh ban pynjan sha ka World Mission kat kaba nga la ïeit, la ka long da ka bor met, la ka long da ka bor mynsiem, la da ka long da ita i synñiang kat ba nga la ïeit khyndiat khyndiat. Te kumta ha kane ka sngi kaba mynta ka long ka sngi sah jingkynmaw ruh na ka bynta ka jong i Kong Phurbah hangne. Bad nga ngeit skhem kan long ruh ka jinghun mynsiem pat ïa kane ka longïing kaba la bei pisa na ka bynta ban shna ïa kane ka ïing ka jong i Kong Phurbah lyngba ka jingshaniah ïa ka World Mission. Khlem da tip shano ba kane ka pisa ba kine ki longïing na Shillong kan poi. Hynrei ki la shaniah beit ïa ka World Mission ba ka World Mission kan leh ïa kaei kaba donkam bad kaba bha tam na ka bynta ki mynsiem kiba kordor. To U Blei un ai ïa ka jinghun ka jong ka met bad ka jinghun ka jong ka mynsiem ïa phi ka longïing kaba la aiti lut met bad mynsiem na ka bynta ban shakri ïa ki para briew bad ban pyni ruh ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei, ïa ba U Blei u la kyrkhu ha ka ïing ka sem ka jong phi, ha ki kam bad ki kti ki jong phi baroh. Te na ka liang jong ka World Mission ngim don kyntien ïa kaban ai ïa phi, hynrei tang kawei ka long ba to U Blei un don ryngkat bad phi kum ka ïing kaba la siewspah da U Blei, ba phin nang ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba phin ïoh ruh ïa ka jingsuk jong ka mynsiem ha ka ïing ka sem jong phi. Kum ka World Mission ka pyrshang ri barit eh na ka bynta ban ai ka jingisynei kyrpang eh namta kane ka longïing ka jong i Kong Aidura Kurbah. Ka jong ka por nga shim ka por ban ai khublei ruh na ka liang ka shnong baroh kawei, kaba lyngba jong phi kum ka shnong kaba don ka jingkitkhlieh ban pynïaid na ka bynta ka bha ka miat ha ka shnong ka thaw. Kumjuh ruh ïa phi ki dkhot jong ka shnong, ïa phi wei baroh ki nongïalam jong ka shnong ba shim ïa kane ka jingkitkhlieh na ka bynta kumno ban pynïaid shaphrang ha ki kam kiba pher bapher kiba don hapoh jong ka shnong. Nga shim ïa ka por ban ai khublei na ka liang ka balang ruh kaba long kawei hapoh jong kane ka shnong kaba long ruh shi bynta ka jingïatrei ryngkat ban pynlong ïa kane ka jingthmu ka jong ngi kum ka World Mission. Kyrpang ïa phi ki dkhot jong ka shnong iwei pa iwei baroh kiba don lang kane ka por, nga shim ïa ka por ban ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad kiei kiei baroh nga ïohi ba ka kti ka jong U Blei kam shym la ïehnoh ïa ngi kum ka World Mission. Hapdeng ka jingpyrshang ka jong ka barit eh na ka bynta ban leh ki kam jingisynei. Hynrei hapdeng jong kita baroh, na pdeng jong ki dkhot jong ka, kiba nga ngeit ka mynsiem jong ka jingshakri, ka mynsiem jong ka jingïeit ïa U Blei, kata ka pynlong ïa ngi kum ka World Mission ba ngi lah ban pynïaid beit ïa ka kam ka jong U Blei na ka bynta ban shakri ïa u ha ki bynta kiba pher bapher ïa kaba ngin ïalap ïa ka gospel, bad kumjuh ruh ban leh ki kam jingisynei. Nga kwah ban ïasnoh ïa ka por shuwa ba ngan plie ïa kane ka ïing, ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba 35, nangto ka ong: Ha kiei kiei baroh nga la pyni rukom ha phi ba da kaba trei minot, kumta ka dei ban shan bor ïa kiba tlot bad ban kynmaw ïa ki ktien U Trai Jisu, ba u hi u la ong, ka kham suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Ka kham suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Kata ka ktien jong U Blei kaba kane ka por, kaba ktien phareng ki ong, it is better to give than to receive. Ka kham bha, ka kham suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Haba nga pyrkhat ïa kane ka kyntien, kane ka ktien ka jong U Blei kaba pynlong ban kren ha kane ka por, kaba kane ka kyntien ka ong ïa ngi, kaba ktien jong U Blei kaba pynlong ban kren ïa u Paul. Kam dei tang kaei kaei kaba pynlong ïa u Paul ban kren ïa kane tang da kaba mih na ka shyntur ka jong u. Hynrei kaei ba u Paul u shem na lade, u mad ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei, u mad ïa kata ka jingisynei ka jong U Blei, u mad ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa u. Kata ka pynlong ïa u Paul ba un kren ïa kane ka bynta ban ong, ka kham suk ban ai ban ïa kaba pdiang. A Blei ba u Kpa u jong ngi ba ha bneng, nga wan hajan jong me ko Trai ban ainguh ïa me ko Kynrad namar ka jingïeit ka jingisynei ka jong me. Me la plie ïa ka lad ko Trai ba ngin don kumne hapoh Tyrna, ïa ba ngin ïoh ban plie ko Trai kum ka World Mission, ïa ba ïoh ban shna ïa ka ïing ko Trai ban ai ka jingisynei. Kyrpang eh na bynta i kong ko Trai ba don hapdeng jong ka jingeh jong ka jingim ka jong i. Bad kumjuh A Trai ban sa plie na bynta i kong Aidura Kurbah, i seng da kyrkhu ko Trai ba kawei pa ka bynta baroh ïa kaba i pyndonkam ïa ka ïing ko Trai, i lah ban rieh na pdeng, ban lait na u slap na ka lehriong, ban lait na ki Jesus Christ. Amen. Nga plie ïa kane ka ïing ba la shna da ka World Mission, ba i kong in sa ïoh ban sah ha kane ka ïing, ban lait na ka lyer, u slap bad ki jingsniew. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ai ba U Blei un da kyrkhu, U Blei un da ïarap bad U Blei un kyrshan bor, U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. I chairman bad i secretary ba la kloi ban ïarap ban shna ïa kane ka ïing. Bad ngam don ei ei ban shu kylliang ïa ka bha ka jong phi. Bad U Blei un nang kyrkhu ïa ka World Mission bad kumjuh ruh ïa ka dkhot jong World Mission baroh kawei. Bad phi nang ïalap shuh shuh ban ïarap ïa kiwei ki longïing kiba shim jynjar kum ma ngi. Ai khublei ruh shi katdei ei ruh ki ba la ïarap ban pynshna lem ïa ka ïing. Bad ki la leh shitom ban pyndep kham kloi. Bad nga tang ki jingduwai na bynta jong ki ban ïa biang ïa ka kamai kajih ka ki. Bad nga ai khublei ruh shi katdei ei ïa ka balang bad ïa kumjuh ruh ki rangbah balang. Te mynba san ba la ïadon lang ka jingïaseng kynthei, jingïaseng samla, ba ki la pynlait por khnang ban ïadon lang hangne. Bad ngi ka seng kata ngi.